Puli Pibaro, ka kating junga di Trish ka Ichmari, masyong asa hanong po down gate, but nga di iwi ni finalist jong kariboy idol. Nga doon hang ni mentas ni banay jingkersyan, yaka film, kabagkerting tuwan pay siya nga, kaban sa panipid ba ha kahindu tarik, haramuna Cinema Hall Bernihat. Kum ka jing kre lupa, ban priang yaka sngi ka jing wan long briu, jong ko nublay, syakani ka perthai, kata hak arp santarik unopra, bala jurakhe, shitelup ka perthai. Kisamla pulih ki basyong basa hapo ka hostel jong ka Stephanie Girls Hostel hapo Baridwa Riboy District rangkat bagi try jong ka hostel lembat ki bahi ngasem kila pelong ya ka jingrakhe ka pakarpang ya ka pre Christmas celebration hakatei ka hostel kumbasa phongut kisamla kantai na ki jaj benre bo per ki basa akatei ka hostel ki ba pulih hapo ka RIST bat USTM Khanapara barangkat ka jingadon lang ki try ka hostel ki bakan thup ya ka kong Risha Kharbi Khiu bat ka khun khadu jongki ka kong Stephanie Kharbi Khiu ila pelong ya kani ki jingrakhe si benta ban priang ya ka jingwan long breu jong khon ublei uji sukris hakani ki jingrakhe ya ka pre Christmas celebration kum ki try jong ka hostel bar ki te ki samla basong basa akate ka hostel kila penriam da kirong kirup bat rangkat ka singoj jong khulung ji sukris kabaki pen kan mau ya kata ka jingwan long breu ukhon ublei hakate ke janmit ki samla ki leshi mentaru haka jingya ya ka karol barangkat ki jingrwa ki jingshan bala penpu penping hakane ki jingrakhe ya ka pre Christmas celebration bala pelong hakate ka hostel shwa babaro ki samla ki net chala ki ying kisam barakhe lane lekmen ya ka ayom Christmas nakaliang ki samla bakum juru ki try jo kate ka hostel ki la pelong ru ya ka jing ai sobha ba markliang kum kata kadak ka jing burom ba ka jing e baru shibanta ban priang ya kani ka Christmas da ka mensim jo ka jing e ba ka jing kemen Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Kena kan semutan in kemen dah kilalaj nang ni milai siang dah kajing sup kemen dah kajing semutan ibu ram yang iru ngarang ai yaki kun kikun nasreng ring sumariki kum laki jong kikun to katahi te hakane ki pukhe nam taman rikhe ya ka Christmas celebration te ai ka message ka ba pikwa banai nam ta kini ki labanong begini gini kun kan thei jong phi besong masa be im lang wat phi ai ka message ba pikwa banai hakane jing wan nong briu jong prizes plus the so pisa kwa ba kinong ki khna ba ta shai la si unda kilami nang ni na hostel kinong ki khna ki ba pau hakalian ki jing puli jong ki namta ka kano ka kam ba ki le ro ken tenga kwa ba kin puli kot ba manta kham tam ka de ka for exam jong ki kwa ba kin puli kot ba da kilet nang ni ronga kwa sa sisin ba kin mau be yang imo bangilong kum ki family jong ki te tang katahi na iba sa hakane ka hostel te kaban ko nga ka jing na ko jong bang wan ka ni ka hostel ko long ba kini ki try kilong kidani ka do onu jong ki kami mo kidani ka do onu kum do ban sumar ni kum ki kana hostel tiki ai ki jing kemen hangi ban ladangi dan kam kono ki klo ben penbiang ya ki dan kam ki jongi ban kilong ru kita ki bangila mo ban approach ki ha bangi dan kono ka jing e kilong lo ban ni arab ni ki por ki bangi dan kam te ngi hang ne borok ngi dan nang bat ngi snow kum hayeng asam ngasau ba kilong ki kemi kilong ki himen ki para ki jongi te ke borok ka bangile ha bin bor kolong bangi ai ka burom sho ble ni mabde ble bayalan ni bangi ne dan nang ha ka jaka bangi na dan hakani ka hostel ni yo pudi te kam ta ka janwit phile ban rakhe ya kani ka pre Christmas celebration te ke ai ka message ba phin ai hakani ka jing wan nong briu jong prize te ka bokongsan ka bangin kan ma mo bukum ki khun samla nginyai em ha ka linti jong jing shai ban kamde tang kani ka por bangi le ka Christmas kalong
hakipor baro ke jing ke jongi ke baman ke sngi ngin kan moi ke jing long brio ke jong traju suba wan mata jongi ban yam ke mata jongi ban ngai kan mau ba Chris ema ke jing ke jongi kan kon sana. Oh, this is my first stay in Stephanie Hostel, but I feel like it's a homely stay, and like my friends and all, every one of them are very friendly, and the place is very like this place. We are far from this Guwahati town, but still, like we feel like we are at home only, and like it's very nice to stay here. I feel good, and celebrating pre-Christmas together. It's like celebrating together the birth of the Christ in advance. Feel so blessed to be this part of this family.